Skri te hane ko por ke ba minta ah ai ko blame nam ta jong pi baro ki ba lawan she ne ka Bible study ling ba jong ne ka Zoom app ba teng scam ba ka jing poi jong pi she ne ka jeka le ne ka jing platform jong pi ka ba kerpang ya ka ban cha score ba de ka ban pelit jimut ya ka ne ka tien ka jong try à kadai ken ka jingpen pau jong phi ba phidan ni ta ka jing snow khia ba phidan ni ka ta ka min sem jong ji sher hem ni ka ban sha score ye ka ktin ka jong try nga ngai ba kino kino ki ba shim khia ye ka ktin ka jong try ka jing em ka jang ki ken yo shibon ka spa ka pau ka ba kan jam min sem ken ka ba ublay ukulari ka ba ai ka jing em ka jong kita ki min sem ging bla shim khana ma ka tin jong bla ki kan tu inga pe ki tho ji pol sha ki kolosite wong long ki break ba ru spa no de ka tin ki jong utrai ne to ai ba ka tin jong utrai kan shong kar hai ka ji im ka jong pi o ka bible ka silin hekti pare ong let the word of god dwell in you richly ko mde shu tang kindiat rai shiket ba ai ba ka tin jong bla kan shong hapo ka danut jong pi na ma bla ka shong hapo ka danut jong pi kata ka tin jong bla ba dan hapo jong pi kan yeng ye ka banyane persya ye kino kino ki jing perkhat kino kino ki jing shem ki jing kendo ki jing ma da ka jing im ka jong gi te ka pediang subha yang pi baro sheng ne ka bible study but kumjuru kajing songo ya utrai ba ublay ubalapin ki ingi ge bangin nang dan ngi ka ben sem de kajing smart ye ka ben score ki jong blay te gini ya bi no menta se kajing kai na ni ka tin ka jong utrai kumbangi teng hi na ka tayo shik tayo ni ekta na ka ne ka shiti ka jong Paul sha ki Philippi and Paul letters to the Philippians ka parang but ha ka chik puli ka jungi ya ka ne ka chiti jung Paul chik Philippi ngam kan mau shu ngi las dang menno ya ka ne and ray ngi la ye ka bangin cover la khambon hi namar katkum ka jing tho ka bu ka jing bu record jinga ka ne kan dei la kum ka lesson ka ba khatsan ka ne ka janmit ka ba minta tungini pikan ma biang si si ni ki benta ke bangin la ye ka bangin pendep shikman kabaning kong ngilala ye kabangin kta habide bat kashnong Philippi kalong kabakum no ha kapor bingi kta ye ka introduction ne ka lamprang jong ka jing puli ka jingi ka ne ka kitab jong Paul si Philippi nang ta ka ba ar pat ni kan spang ka dik sedang jong ka balang hakikam ki apostle kul nang ka ba khan riu kai thu spang ka dik sedang jong ka balang kham tak me lingba jong ka brio ka ba kerteng ka Lydia nang ta ka jinglong kerpang jong ka shiti ka long ka kerpang hadu kata kata watla ka ka shiti ka bla tho sha ka balang ka badan po Philippi hen rai kir kom tho jong apostol Paul kilong kom ka jing tho shiti ka shimat ne ka belong personal nang ta nila kren ru shapang jong nong tho ye ka shiti klempep ka ktien ka jong blai le ne ka shiti ka ye tho ba u apostol Paul u de nong tho ye ka shiti nang ta ka por bala tho dan lai southly kirkom ai jing jubab habide bat kapor ka bala tho an re ka ba ngin kham yeno men sem ba ka dei bo Paul tho ka shiti jing u de ha ka por ba u don ha ka yeng mendi ka ba harom nang ta elaktaru shapang ka phang pedeng jong ka shiti ka phang pedeng le ka central theme jong ka shiti ka phang pedeng jong ka shiti ka dei ka jingkemen lene ka joy bat ngin se ktaru menta asia hakini ki kelas ki banang sawan shapang jong ka jingkemen kane ka jingkemen ka bo po ukuran hang ne kam dei ka tu ka jingkemen ka bangi yo na ka daw jong ka aka ka ba bha ka ba ja haga jing jingi ka malaka sngi lene kam kuran shapang ka happiness and rai ka kris pang ka joy ka ka jing kaman king ka bawan na ka jing ia ka jong uplay ha ka jing im jong jong pe yo kun jong u Jesus Christ nang ta ka jing thu jong ka city ilakta ye kini kin sau santali ki mat jong ka ne ka jing thu jong city nang ta kar kom tho city men hendai ka ye pher bak la bak na kar kom tho city
hakini kisngi gijangi bamenta nama boleh hakipor meminca ke wan chua ke kerteng jong nong tho na khmat ke bagi kisngi bamta ke wan hadin baladep tho ya ke siti nangta ngede bangta ya kane ka siti pol kul nong ke ba shek pilpi kul nong beningkong khat ke ba ningkong hadu khat arin shisha khat ke ba ningkong hadu khat ke ba ar ke keren sepang ke jing keren ai kublai ke jing pol ki prama ya pok balang Filipi nangta pin i hagat khat ke balai de khat wei ke keren sepang ke jing keren ai ngo jing pol bat ke jing keren jeng ke jing ya sa ke jing pol nta jing ki prama ya pok balang Filipi bat ke ba ngilakta men ha ke tayo lene hagi ki arte yo ila keren sepang ke jing mi na ke jing set bendi ke jong u apostol Paul but tungin ya mentapat ngin ya poi se kebengin kta ya kane ka phang ka balong ken ka jing thmu lene ki jing thmu lene ki motives ki bingi ong tir pareng jong ki nongelap ya ka gospel ya ka bo Paul ukuran ha ka khat ka ba khat pra hadu ka khat ka ba khat san hadu ka khat ka ba khat pra ki jing thmu lene ki motives jong ki nongelap ya ka gospel ki bo Paul ukuran hang ne kini kilong kita ki khat tingin ya puli langi kini ha ka jing yo janga we ar lai to we a lai dan sisyaken jiba yalap ya ukris wat naka bas ngopi hun bat kabayapan dan ru kiba naka mans ngobha kini naka jing baki da tip bala bo yanga balong ka jing da ya ka gospel kita pat ki yalap ya ukris naka jing ya pen naka jing sngur baki da man banyak pelang susu ya ka jingjing jar hanga ha ki jingkhom janga kalai tang baha ka bakum no kumno la ha ka jingtlap lane ha ka jingshisha la yalap kan ya ukres te ha kane na sokmen bat shisha ngan sngokmen kini kilong kita kikintin gin giba ngin ya kta hagri ga janmet giba menta ho o ninamla e ga begini kta khamtam e igini ki lai tili ki khot ki bashadien ko balong khandri ko nyo kat pra arengan wan ra swatang ki jing batai ya ga ni ki khot ko bakhat san kum ga jing ken ma be kin mau ba upol shwa jong shwa bu un tho e ni ki khot ko ba khat san shakmat ukran Ukraine ki artli ki khubor ki balaya ko bani kong ri balaya chakmat bat ka khubor ko ba ar ka ri bon ra ka khot ko ba khatsan to ka e ta khubor ko bani kong ko bani ada pen kata kalong ka khubor ko bhai ko bani shem ka khot ko ba khatlai bat khatsau ne ta ka good news ka e ta ka khubor ko ba ko pol kuren hai ki ki khot ko bani ada pen kata ani ka yo kata kalong ka jingroy jo ka gospel ngila kren ba ka jingroy jong ka gospel kala roy shadu uput jong kapara itorium guard lene sha ke kunun sipai jong ki bodyguard lene ki sipai ki blokum ki bodyguard jong us nang ta ila kta ru shapang jing roy jong gospel shaki way pat ru ki bre kila mende ki ju kila mende ki ju kila mende ki nong song snong jong rom lene kila mende ru ki mrau kabang lakta men ha ga tiyo bala na lo jong kata ka kubor ba ka long ka jingyo men sim jong ki banget lingba jong ka ni ka jingsha kum kin jiri ne ka jingsha set bendi jong apostol Paul kila yo men sim ya ka bakin nang yai jam shaprang ha ka ban nang penroy bat ha ka ban nang penyar susu ya ka gospel what up deng jong ka jingye i apostol Paul dan ha pedeng jong ka jingsha kum kin jiri bat apostol ba kani ka jingsha kum kin jiri ka jonga ka jak nang nakam taban penroy ka gospel kata ka jing perkat kata ka jingmut jong Paul bo kren ha ka khat ka ba khat ar kata ka kubor ba menta na ka khat ka ba khat san pat ukran ya ka saya ka kubor ka ba snil ka kubor ka ba snil ne ka bad news Nagkakot bukat pra, nagkakot bukat san, nagkakot bukat pra, ukuran ni ka kubor ka basnim ni ka bad news. Kaya kata ka bad news ka day ba ha ka ni ka sinong ka ba po room ka dan ka jingmi kang ki art jat kinong yelap. Ya ka bo Paul ukuran ka dekat ka bakat san, hadu ka dekat ka bakat nyo, but
kini ki arjat kini ngelap kawai ke kunhun kadai ke balang positif yo pol ne ke ba Krisyan ne ke ba no ne ke ba dan syakaliang jong pol kawai pat ke kunhun jong ki ngelap ye ke gospel ha ke balang ke ba po rom ne po sinong ke ba sinong rom kadai ke balang negatif yo apostol Paul lene ki bamdan hakaliang ne ke site jong apostol Paul but agar kat bukat pra Paul u ai ke jing jubab ye kini ki arjat kini ngelap har kat bukat pra but ni ne kata menta habide bat ka jingbatai sapang jong ka jingmi jong kini ki arjat ki nongelap kiwe kini belong positif yu pol kiwe pat belong negatif yu pol but ngin sa draw atat ngin sa shim nuksa atat ha ka bat penyedai syaka jingim ka jenga bu ka jong pi kam tam syaka jinglong jingim jong ka balang ha kini ki sngi ki bamenta ba ki balang ini ki singi ki bamenta ki dan mi kini ki nongelap kumbadan haki por jeng apostol Paul ki belong positif yau tai negatif yau tu juhi ngin sakta habide bat kata ka jing penyedai na ka ne ka jing puli ka jongi tingin ya chaprang sha menta habide bat ka jing mi jong ki arjat ki nongelap ha ka balang ka badan ha po Rom kenau Paul udan ha Rom menta na maruba usha set bendi lene ha ka yeng wa mde ha ka yeng bendi ka basna da ki da ka himarom re ka yeng wa ko bangilai pule men ha ki kitoyo no da ka bangi draw ya leng mi shim nuksa na ka jing tho ki kam ki apostle ko nong ka ba arpu pra te kat ba udang dan hani ke jeka long ba upo ula sakhi ulai I nomor usa la ko arsnam ha ka yeng komputa ukoi di ringkat pat ke sakte kita ki kenjri ha kakti jong usipai ulai I ula sakhi ya kata ka jingmi jong kini ki arjat ki nongelap ha kabalang kabalan hapo Rom but uya tho syapang jong kini ki arjat ki nongelap ken ha kini ki chiti jong u sapi para bangai ken ki badan ha kabalang kaba ha Filipi okay tonang ta ina syapran kakentian dan shisha but dan ru de pipet ak tu ka khat ka ba tu phalang bat ngana kaktin ki jong blai ana ka khat ka ba khasan pin yang tu ka lan ka ban ka wong dan shisha ken ki ba yalap yo kres wat na ka bas sngopi hon bat ka ba ya pen nang ta tho sa kini kitin dan ru ki ba na ka mon sngopa kini ki artli ki kitin dan shisha ka bakran ya ki jat nang lap ki baningkong but dan ru ka kran ki dan pat ka ne pat ka benta ka kran pang ki jat nang lap ki ba ar to nya ta kan hang ne ka ai ka ta ka jik pin shai badan ki banget ki badan sekaliang jong apostol Paul dan parru ki banget ki ba dan sekaliang jong apostol Paul lama kata Paul wan ra ka tinya peda ka bu dan sisakan kita ki belap na ka down ne na ka mensim ka basnil ne le ka masopi hon ne ka mensim ka ba yapen kamot kimdan ha ka ju kata ka kum perkhat Paul ne kimdan ni kata ka jing perkhat kaba snowlem na kamta jong apostol Paul ubasya set ubasya kum kinjri ha kata ka yeng bendi kan kaba usiwahi kimdan ya kata ka jing snow no liang syakapang jong u namar baki I ya ka ne ka jing ya ka ne ka jing chate syak kum kinjri jong Paul ni sabata ha balai baki I ba ka ne ka jing chate syak kum kinjri jong apostol Paul kapal kelalong iki bikin pet negatif no ya Paul ni sakta ya kata nang ta namar nga oi piba hangne upol na po rom tingi na phaim ta sipang ka jinglong jong ka balang ha po rom ha ka jingi I na ka ne ka jingpule ka jingi ka ne ka city jong Paul sa ki Philippi ka jinglong jong ka balang ha po rom ka baning to dan ya kai kadan ni kata ka jinglong ka ba kumjo lane kadan ni kata ka identity ka balong similar lane ka long similar ka identity jeki long kumjo kata ka identity lane ka jinglong jingman jo ka balang to ngine kata kita ki katu kat ni ki points katu kat ni ki mat ki be tho sha phang jong ka jinglong kumjo jong ka balang ka badan hapo hapo Rom nang ta ka jinya pat bat ka jinya per jingmot ka badan hapo jo ka balang hapo Rom ngine kata ikini ki artli khnang bangin sotho ya ka background balai ba mi arjat ki ken ho nong yalap ha ka balang ka ba po Rom ha ki por jong u apostol Paul balai ba ki mi
arjat kikin hon kinong ilap hakapol ng apostol Paul. Then naik ini ka jinglong jong ka balang hapo rom pin sayo jing sha. Tingin pa siya menta syapang jong ka jinglong jong ka balang ka ba harom ka balang kumjo nani ka bakan syapang ka identity jong ka. Baringkong ki kabalang hapo rom long mana ki kristan hapo rom mana ki banget hapo rom ki day ki bala syak kentok hapo jong ka long yeng kristan kata kamut babaro ki day shipara hau kristisu kamut kidannya kene ke jing sngoto kidannya kene ke jinglong babaro ki banget ken ki day ken kita ki long yeng lene ki khot jong ka long yeng jong ublay namar kila long ki nang bot jong ujis kamut maki kila long shipara ha ukris chisu kane ke jingmayan juga jinghikai juga ketien jong blai lamar kalong ke bakla adu kata-kata shibo menta lala jaba mapi kum ukpa mapi kum kakme ringkat lembar kikun lese mapi pilanget ya ke mapi ya nget ha ujis ya ujis kum no pem jong pi bashimet balada kikun ru ki lapoi bakin pediang bakin nget ujisu long tau no pem jong pi jong ki bashimet ken ma bai ni ka wei ba ma pi ki kme ki pawat ki kon ha ka ta klemat ka ba pi bo ya ka jinget hau kristisu pi la long chi para ken hau kristisu pim long shu kum ki kme ki kon lalong kum ki si para ken hau kristis ho ya ka do pinang long si kme si pa ne si kon sikti henrai kat ba ha ka jinget dai ka ba ka jamin sem ka ba hau kristisu nialong si para ken kita ni ka identity ba nilong si para hau kristisu kisno to biang se pangjung ken nang ta kidan sa ka ai long ba kem dai kita kisuri ki ba kops ne lang brat Belayang ong bakim day kita kisuri kup sni lang brat namar ngilalakta kam sedien kini kim day kita kinong tho lupa balam ler namar kata ngilap ong bakim day ki kristan thok lan kristan lam ler limi ong ti pareng ki pseudo Christians kini ki peram ngai ha ka balang hapo rom wala jaba lami arjat kin hon kin nglap ka we ka balong positive you pol ka balai ka we ka long bolong negative you pol hande wala ka long kum taru kim dei ki suri kop sne lang brat but kim dei ru ki stan tok kan skor kan lamler nani ki stan betang ha ka kerteng kan ba ka kam jki pa ka kam ksot kum ong khar stan ka nam sitan ka kam kim long kum ta em Henry ki Sudan tangi kata kecing perkat ke ba compare you apsal poli ke bangsa batai shibet nangta kielap ya ke jo ke kubor ke ba upol lelap takadal kim dei kita ki suri kup sne langbrat nangta kilang sakum no ki yaine aga jingelap ya ke kubor jo ke jingpet em ke ba daga jinget au kristisu kebot kini ki bomdan hakaliang jong upol lane kini ki badan lani ki no sekalian jong pol boro ar jat ki hon nanglap ki bala yok men sim laglong positive dan long negative lingba jong kata ka jing set bendi jong obstal pol lingba jing sak kum kun jiri jong obstal pol kini ki yaine ha ka banyalap ye ka kubor jong ka jingpet em ka ba yo lingba jong ka jingle jingtre jong jis ke solo jong ding na kini kita ki jinglong ki bolong kumjo ke badan hapo jong ka balang hapo ro pemi tho kata kamut uno uta uba naka uno uta uba ya pair nakar kom ubalong negative yo obstacle pol uno uta ubalong positive yo obstacle pol ngim itho namar kilong komjo hare ka jing itho ngin itho de tang neket kane par kane kata ka jing pair ne ka jing pat jong ka balang hapo rom ka kata ka jing pair to ka baning kan mau sya ba kam dai halor jgai jong jinglong kristan ane ka Christian identity kam kta am ka Christian identity kam dai ru ka kubor kristan ane ka Christian message ba ka dang jing pair apa dang jongki han rai ka jing pair ka dai tang halor jong ka ne ka wai kata kalong ka rukom snow yaw apostol Paul ning ang ti parai ka attitude ka ba kikidon shaw apostol Paul Kani ka problem ka ba
kabaki ki nong sharai balang ini ki sngi ba mentaru ki don lane kabaki para banget akpo ka balang ru ki don hakum kini ki sngi ba mentar hajing shala dangi ti kilio ya ka identity jongi kom ki kristan kam dan nimnai hop ye ka bangin dan kata ka jingi ti ya ban posh du pot jong jingi pat jong jingi per jingmot habangi pet ya ka message ne ka christian message lane ka kubor ka bangi sam da ka bangi ong ba Jesus Christ ulong kan uta unong pen em ujanga bujong pi but ude uta kan ubasino e ka kuna bayap ya plin ta janga jong pi ni dan ya ka jo ka kubor hare pitip nem teng teng tang namar bangi pet ya ka attitude lane ka kom snow jong ni kita ki we pat ka pelong yangi bangin poi sa ka jinya pat ka jinya per jingmot wal ada jaba ka jinglong kristan jongi kam ya per wa jaga kubor kristan jongi kam ya per kane ni ka bejor ba ka bejor ba ngalai ing la sakhi ka ne ha ka jinya lim ti ka janga kum uta u sakri jung trai u bapin sa praying ka gospel jaga jipin ba kala ja ka jim janga tengru kum jo ha ka ba ka attitude janga sakini ki wai pat ki para sakri kalong ka bom kwat ka bom khia hang sha ki sa me ka ju ka khubor hang sha ngi long ki kristan ni dan ka ju ka identity kum ba maki ki dan ngaru ngadan yelap ya kajuk ke kubor ka baki kelap kolong kajing pen em kan ka baling ba kajinget au Jesus Christ handrai namar bangam dan ya kajuk ka attitude ka bakum ka jongki ngapen ino da kata ka bolong negatif kan syaki kan ni dai ka baja ha ka jinglong jing em ka balang ni kisi ba mentaro teng tang namar ba ngam su tenat ya ka kerteng jong katai ka balang ngelawan rak syudu put ya kawan poi sy kejinya pat kejinya per jingmut no hadeu ban ong ba ka Christian identity ngi kaya per ka Christian message ngi ro kaya per ngan sakta bai kan ikat pangin ngi puli si pangjong kani hai kan ma ba ba kan ni ka don kan hapdeng jong ka jinglong jingim jong ka balang ka ba harum bat kadang don ru tak hadu ini kisngi ba mentaha ka balang dan ha ki balang ki jongi hagani ka jup jong ka spak snem ka ba huai tini ya tanya pa shwa ka kun hon nang lap ka baning kong bo pol ukran hang ni ka kun hon nang lap ka baning kong ka de ka kun hon kan ka belap da ka basngo pi hoy bat ka bada ka bayapen ka de ka kun hon nang lap ka baning kong bo pol address hang ni ka kun hon ka belap da ka jisngo pi hoy bat da ka bayapen Taka jingkali kalong kini ki buriu ki day kini nang lap ki ba yalap da ka basngopi hon bat ka ba ya pede ki day ki chat buriu ayu dan ki ba ong ba kila bandai kita ki kin hon judaisa dan ki bala batai ba kini nang lap ki ba ningkong ki day kita kin hon judaisa ki kini ki judaisa kanang bangin sngo tho ki judaisa ki day ki ju ki bala long kristan Henry kata ka jinget jongki sepang jong ka jingpet empat kai per bak labak na karukom tho jong ka ktin jong blai kinget kumno kinget batang ka jinget hau kres kampat biang bapinyo jingpet em kata ka de ka jingi kai ko bakini ki judaisa ki kai te bapinyo jingpet em kat kumu jingi kai jong ki ong dan kam men ko ngo dan kam ban bat dan kam men sumar ya ka hukum ko jong ka tin ko jong blai ka bala tho ka old testament la ne ka testament ko borim lenda kum ta phim num yo jing pedem kamu pidan kam ba phin hapan ot share dan kam phin hapan ban bat ki si sabaton dan kam bat ki kinyam jo ki jing kinyam ba per la ne ki sgi ka ba ki ju ki celebrate ki sing ki ta ki festival ba per dan kam phin bat ikini ki bar khwat la phi kwa yo jing pedem ta na ka jinget empat long bat kini ki judaisa kidai balawan rak problem bayu apostol Paul kamtap le shaki balang gi badan hakat han jung Galatia dari mana ni ke daw Paul sa tho ya ka shiti jung shiki Galatia but udah keren uba ting bhai ki prawe epo jung balang hapo Galatia but udah nang ting hiru ya kini ki brio ki bahi kai bakla namar kini judaisa kini kini kai bakla namar brio un yo ek jingpenem udah tang na ka jinget au Chris chisu dan kami ka bangin hapan bat kita ki hukum jong ke testament ke berem bangin yo jingpenem han rai de tang na ka jinget au Chris chisu
ong upol on pengsan da jingle ko hukum henry tang da jingit ha ukris jisu agalatia kal nang ko baar dekat ko ba khasan khan ri ukran sipang jong kata dan ki ba ong ba kini ki kin hon nang lap baning kong kilak bandai ki judaisa ki ba lap da jing so pihon yo obstal pol but da ka ba pen persat ya ke ba pol uhikai dan ki ba ong ba ki da judaisa henry ka jingkli kalong ka jingkli hang ne kalong hato upol umut iki judaisa mo hato upol umut ba kini kinang lap ki baning kong ki belap da ka basngo pihon bat da ka ba pene ki dei kita ki judaisa mo ki behikai ba dan kam ya ka ba pen hak ban bat ya ko hukum tang ka jingit empat biang ba penyo cipun em larangi ter ba larangi ti jeleu ba ya ka jing tho jung obstul pol hak ti jung usik Filipi long ba kam ai ka jing Kristian bakin dai kini namar ka dan ka jing tho ka ba u tho agan ka khat ka ba khat nyo ka buong na ka jing sngur kilaya lap yo kres na ka jing sngur kam shim pol shim la tho ba kilaya lap yo kres da ka bahikai baklaya ka gospel lene da ka bahikai da ka way pat ka gospel ka mo kran po Galatia nang wani ko khat man rio hanrai usu kata ya kata ka motif na ka jingsngor ka kran ka motif hang ne kam kran ya ka telong jong ka jing hikai hanrai ka kran ya ka jing perkhat jong upri haba ulet ban hikai ya ka jing sisa jong ka gospel kata ka mot ba kani ka gospel ka ba kielap kani ka gospel ka ba sisa hanrai da ka jing mu ka ba sni pat kilit banyalap ya ka gospel ka ba sisa nakwa ik ba na preng jong pi subha penyerap an pulenga na Galatia nang menikong dekat ka ba Rio supaya rap pulenga nang to Galatia iwe Rio pila man on you to microphone jong pinang to but pila ban you subha yarap nga Galatia iwe Rio okay to ngal ayo ang ningan pulingan ani na maramdan ba kloy puli nga snowlingo ba pila kan ria no shen kata kata na uta ubala khot e phi ha ka jinga e ukres chaki chaka way pat ka gospel kani ka jing kin tho jong po ye ki parang e po ka balang po ka balang Galatia mablay na mabkila pai pat chaka way pat ka gospel rai kini kinong yalap ki bau pol ukran hang ne ki belap ka skopi hon bat da jinge pet kim dei ki belap ya ka way pat ka gospel ni ka gospel ko bokla hera ki lap ya ka jo ka gospel ka bau pol ya lap henrai ka ba plag long pat ki isi bat kim sngo tenat ya u apostol Paul kata da jing long jung kini pat dari ka kan hon na lap ka baningkong ka wadan apa ka balang apa rom ki lap ya ka jo ka gospel ka bau Paul ya lap umdai kabaki judaisa kelap henry kimdan ya kata ka jing ihet yu apostol Paul kipoi kabat isi ya u bat kim so nat hiru ya apostol Paul ngin sakta pha anda mila batai kitien tengnya pha minta sa jing batai kitien ki kana bingin so tho ka baning kong ke kitien pihon da ka bangi puli kini ki kitien ngang skema pin sa yo bha ya jing shai ya ka jingmot ka jong apostol Paul abo tho ye ni kitien ya ka ni kitien lapin kala na ka kitien Greek tonas ka bamot ka jing bams ngotenat lane ka jing sngo tet ka bajur ka bami na ka daw jong ka jing sha pinki lane jing sha influence ha ka bor ka pop gini kinongalap ki baning kong ki bo Paul ukran hang ne kialap nakadaw jong kaput ka tunas takamot kelap da ka jingbam sutenat kelap da kata ka jing isi ka bajur ka mi nakadaw jong ka jing aja ka ya ka pop ha ka jing im jong ki bakan sinsar u nang tho si hebru ha ka nang ka bakat ar ka khat ka ban ningkong ukran shai ka ne ukudui ki ya ki bangai
Kani ka jing tho ka jong u Hebrew ka de ka bu tho she ki ju ki ba long ki bangai ha Christ Jesus ha ka bu ong kum ne ka khat ka ban ning kong suba pin pet lang na ka tin ki jong play ha Hebrew nang ka ba khat ar khat ning kong nabakum ta mangiru habala ke ta wer ngi do o ki sakhi kat ne kat ni tongin brat no ya ka jing pingwit baro bat ya kata ka pop ka ba shat sno angi bat mai ki tien ka pop ka ba shat sno angi kadan ka pop ha ka jing em ka jong kini ki nong ya lap ki badan kan hani ka balang ha po rom ki ba ki alat ba kan nang ai sno ha ka jing em joki bat kan ne ka pop kan ka pen ki ki ya ka baken pihon yo apostol Paul lene ya ka baken nyalap da ka mention jong ka jing pihon yo apostol Paul kini kata syu bakan ka tin kamu tang ta kamu sukai ban sngo kemen aboyo I ya no baki kendo ya ka jinjar ni ka jinsitom kana kitin tonas kumut ya kata ban singo kemen habai I mano kiamat ni ka jinjara ka jingem ni ka jinsitom ka jingpang ni jinsitom ka jingem kata kumut kini kinong yang lap jing kebalong ka kunhon ka beningkong ka bayalap ya ka gospel ka jipihon habaki iu Paul ba usha kum haki kinjri ba usha set bendi ha kata ka ying wai ka ba uwai ki kemen ba wi kendo ikum ko to ko jinjar ki kemen ba wi kendo ikum ko to ko jingpang isom dai na marba ki kemen na marba ka gospel ka roy haki kemen na marba u Paul wi kendo ikum ko to but lese ngalap dong ba ki keren toho ya kundang kuak lene ki keren ko yu apostol Paul ngelap no hata kurkom ki keren lese ya apostol Paul da kata mensim ken jeng ke chingpet ya ba they hok he deserve to get this they hok ban yo ya kane ki pet da kata kurkom ki kemen hiru yo ya bo sha set bendi wo sha skom ki kenjeri kata rega jingmut hang ne habo Paul Ukraine ba kini kin hon nang lap ki belap ki jik hon ki kemen haba ki EU apostol Paul ba sa khomai ki kenjeri nangta kathaur skai de sine min keren ha ka bashkitien kathaul ne kamot ba ki bishni ne kai mut ke jing bishni ne jealousy kata rega jingmut hang ne kata ko ba Paul abo tho ini kintin badan na pedang jongki ki belap da ga jimsim ga jipihon takamut ke lap na ga daw jo jing bishni yanga banga sabatai pi bale bi ki bishni apostol Paul okay kau ki bishni Paul but kata ga jing bishni kawan po jongki kadang dansa bagi nang ajaka sa hadu bagi le elap ya ga gospel ga basisya ringkat ba kata ga jipihon berengkat ba kata ga jing bishni kalau engkau bala po ki peram ngai banyalap ya ukres haringkat berkemense bapihon kalau engkau bala lada kini kinang lap jeng ka spas nem ka beningkong kemudian hapo ka balang po rom kila banyalap ya ga gospel ga basisya haringkat berkemense bapihon komta hakani ka juk jung ni mentar komjo kila banyalap berkemense ga jing bishni kira benda kina ngalap di bakrau hanrai badan ka jibsni haga basyapo juga danut cengti la kalong kepala dari mana ka daw nung to si bro to bread no ya ka pop ko bi shat sno api ini ya susu nang ta hang ni kamot kamdan ka jing batai ba punya alor ka daw balai be ki bishni ya apostol Paul nomor Paul uklam ai ka jing batai hang ne ha ka jing thot usha ka ni ka kitab jong jong ushi ki Philippi uklam ai jing batai shai balai bi ki bishni yu henrai kelap long kini ki daw baning ko kalam long nomor balai nomor Paul udan ya kata ka ikhtiar bat ka bor jong ukum apostol haki por ki bamensua ki apostol kidan ya kata kabor kabahalor nabaro kibatray hapo kakam jong kabalang na ki babat ya ka office jong kabalang baro kabakam halor di ki apostol kidan ya kabor ha kanu ko balang kabakikilat kat ba u pastor dan yakum kata kabor u elder dan yakum kata kabor u bishop dan yakum kata kabor u overseer dan yakum kata kabor u apostol dan ya kata kabor bar kata ikhtiar kamu apostol baraba ulai apa ron mau de apostol dan kan kata ikhtiar bar kata kabor jog
kum apostol. Henry kini ki way pat namar bakim day ki apostol kisgo bishni lese kisgo pihon gen lene ki dan kita ka jealousy gen sapang juga jinglong apostol ko jong apostol Paul. Kani kam day ka baja tang ha kani ka balang ka ba po Rome rai ka jaru ka balang ka ba po Koren de nani ka dau po sa tho ya ka sisi si Koren ban ya tho an pinchisya ba uday ken u apostol ba ukran sha siki ba tho ru aka ar Koren ba batai sha ba kumno ublay ujit u balong ta apostol tanang ta kala bendai ru kai ka jingman ba ki kam ki ba utrai le nang la upo long successful ba haba ule e ka ministry ka jang u but haba ki pat kile ministry kam long successful kata ka ministry ka jang ki but kanile si haba ki pet ya kata ka jingmi na uso jang ka jing trai jang ki haba kam long kum balong kum jong apostol Paul ka poi ken ka ban ya ki ka ki bishni ya apostol Paul kani ka de ka jinglong ru ka ba don ha ki nong nyalap but haki nong yalam balang jadi keski mentah. Haba utai unong yalam balang, utrai sitom ba, but kata kajing trai sitom ju kalawan ra kajing seiso apo jong kabalang ngane apo jiki mensim, but kajing ero kelanang yai chaken kan jiro jong kibabon ilang kilanang yaro lang kentiu kat ba une pat ubala trai hitam hi henrai namar ba uso ukham slem ye ka ba unwan ha jikim chu upoino a ka ba un yai ne a jika sha ka ba ha jika banga ngil dai ka bangin yai ne la dai bu un yai ne ha ka kam ka ba utrai henrai upoi pin ban ya ka ban pihun ban bisni ban asap ka dai ka ba ja ha ki kisni jong ni ba mentaru kum ba ka ja ki por menshwa kalam der rumba juga ka jing dan kerhai ki jing ai pol udan sibun ki jing ai dai karan lagi jing dua tulet tan nai karan udan sibun ki jing ai ban slok udan ban tho udan nang ta ban hikaile on nai karan nang ta ban kentu ban ai min sim udan kat ba kine pat le se kim dan ki jing ai ki babon kumba u bleu ai ha apostol Paul kada u bleu se ai apostol Paul kada nama bleu ba u unang asyusyo abo po unang pendenkam nama kakin jumlah ko ang baha uta ubang pendenkam on sim no bade ka eke eke dan on sim no bon ai no how way pat ubang pendenkam te lese ki pihon nakadaw baki i ya ka jingdan kerhai ka jung ya kita ki spiritual gift jing ai ban sim nang ta kalam de nakadaw je ka jing paunam lah ki banget ane ki bamet nyala ta men chipte yo men bangila pun puli ka tu ni kat na ka kam ki apostle nang arupra long ba ki Jew bat ki bam day ki Jew ki wan man kan do ya apostle Paul hat ka yeng ka ba ulawai ya ka bun sa ko muta unong sa bendi bat kata ka yeng kala kelalong den ka yeng jong ka jingwan jong babun ki be nomor Paul upiang subhai ki bat ling ba jong kata la si ulanang pau nam ulanang lanang pau ka kerteng ha ka imlang ka saklang bat khamtam e le ha ka Christian circle le Christian community le ning ong ha po jong kabalang le si kani ka jing pau nam jong ka jing ro jong ki para monget ki badan po kabalang po rom kala lalong ken ka jipi hun ban jong katu kat ne ki kinong lap ken ki badan ha ka di kadan ka boning kong ki belap na kada jong jipi hun nang ta klam de ling ba ka jing so bishi pi hun ya ka jing i pau jong Paul ya u Jesus Christ ha ka lenti sa Damascus na klam de ka jipi hun ya ka jing start ya ka jing slur but ya shibon ki pat ki jing long ki ba apostol Paul udan bat ki ba la pelong ken ye ki bre ki ba ki so jan bat kin long la klor ye ki le e na ta jong apostol Paul se kini ken ki la long ki daw hoi ka tin jong blai kam batay ka kum ji tho jong ka stage pilpi kam batay ham be kini ki la long ki daw ken jong ji so pi hun ka ba kini kin nang lap ju ka kun hun ka baning kong ki dan tu ni ya sho nang tang ni po shi ni ka jing batay ni ki tin ya pen e to oni kong ya ni kentien la pun kelana ketin Greek eres bat kani ketien kamot balong la kloy ban ya kaja kata ka jingmot kamot kini ki bureo kilong kinang yalap ya ka gospel ka basisya jong Jesus Christ haringkat ba kamen sim balong la kloy ban ya kaja lahap deng jong
ki bat upramet ne bat no kum jo bat kham tam le upramet lemda kum ta balik kini kaja badu apostol Paul hatu kum kini ki mensim dan re apa kebalang kini kisni mamta kamut syukum no bandanya ka mensim jong ka jingit banya tai ka jingit banya akni perang kantang kata arguments kamut banya tai pedeng jongki kani ka syarkai bha dan bun ba ki syakri jong utrai kiba yasa me ka gospel jong ka jing em ka basisya harikat ka mensim jong ka jing long lakloy ya ka ba kinya tai nya ya ka ke bam kat ka bam khya ke bam tei nang ta kamut ru kai kamut ka jing sngo tenat banyalek persya wow kilong kinong yalap ya ka ktien ka jong belai haringkat bat ka jing sngo tenat banyalek persya ilek persya ya kita ki bahalor jengki ilek persya ya kar kompenya kabalang nasi kalabo kabai debiang kat kubujing thok juga kti jong blai yelek persya ken ya ke ka ba umdai satya ban yelek persya kita ni kum kata ka jinglong kidi kinong ngelap kibaning kong hatu mangi ngidan kum kani ka jinglong lara ngidan kam ya bangin jet ya bangin kelak ka bangot lara ngidan ni kum kani ada dai mapi ada dai manga ni hapan kelak umut lara ngidan ya kum kani ka jinglong let syaka jingduai how try ha persyak ka khmat chu kli la pidan gini ki jinglong ka ba kini kinang ngelap ka ba ka golong ka kunhun ka beningkong ka ba pol kren kidan la ki pidan pa shu blai pan map no blai pla shu blai nang ta kane ga kentenya pet kamot ba kini ki jat banget ne ki jat nong ngelap anda ba lawalam ne ki mat jinga keren chapang jong pol ha kana kono ka conversation na no ko jing keren jing khana kamdan kana no ko jing keren ba bha na kalyang jong ki yo of pol ka babun kan sneo ba hatu kani logically ka belong personal bhasha phi ba sangar kumjo hatu baro ki banget ki bangim stunat kidan bita ka jilang basneo se kamlang kamta gidan ni ka jilang ba ka jing jong kiru hare namar ba ngim su tunat yaki mar ngim su bang yaki haba ngipet kita na kalyang ka eke basneo ba aradan mana wor khanai baba asha phang jongki ha persya ka score janga jong phiru namar bangila pet sneo ba ngin pen phai che ka basneo ka tar ka jinglong ko na po ka balang ni kisi ba mentaro wat ka ba ma ba mar balai nabar ngi perthubot ya ka ka kunhon nang lap ka baning kong ba pol ukran ha ni sti ju ski Filipi nang ta la jaba upol ule eke ba ba kaddo rule au makin yo da bat kin yo dong ban wo ban penrem ya udah kamne ba kum tain le ba kan noro kira yo dong yo da ya ka bakin keren persya keren sme bet la kumba uklem le eke ka ba ba ha ka jing im ku nganget skem ba kila yo dong yo da wa ba pet yu kinjri ba pol chak khum ki mai payam la dai ba uyalak shisha ya ka kubor jong tra la dai shisha usakri jong tra balai bun sakem pet nangi ngim sakom balai ba sakom le sikin jendela karan kumta kamdan hapok jong ki ya ban perkhat na kalyang wa bha syapang jong opsul pol na mablai jadi ki breu ken ki belap da ka mensem jong jing pen ka ba kloy ka ba ye ka benyatai benya ka jabat benyalek persyak atau ngilong na kum kini mangi tu ya pas pangkar kum perkhat jong pol gini ki artli ki kentien pihon parjapan upol ujumlien ba banto achiti jong aba ukuran chapang ki bribusnia da ba pundan kami kini ki artli ki kentien haba umut ban kran chapang ki brew ki busnia ujuan ra berbor kini ki artli ki kentien kidairu ki artli ki kentien ki baya tho ya ki kam jong ki ai ka ban kong jong ka do ka ba ukuran po galatel nang besan dekat ka ba arpau adu dekat ka ba arhuai bar ka ba arpat
kadai kidai kintin ka basaki ya ka jinglong tenget jong ka jing berkat ka bukan po rom nang benikong dekat ka ba apu pra ba apu kundai Paul abu Ukraine ya ka jinglong sneu ka jong ubreu ujuan ra ikini ki artli kintin nomor balai kini ki artli kintin kidai ken ki kintin ki bayatho ya ka kam jong ka do bat ki bayatho ru ya ka jing tenget jong ka jing berkat ka badan ka bau priu ai ya ka bakat secara ka jing berkat jong hatu ka dan em hagawar pi lada ka dan kani ka jing pihon ka jing bisni lene ka jing pen lada ka dan ka bot ni ya ket makum ka do kat makum mense ni ngim ai ba ka tin ka jang blai ka pin ko ye ka jing pat jing ni sha ba ka jing tenget ni sha ba ka ta ka batenget kan secara ka jing pat jing kenang bangin sung tho shu shu ya ka jinglong serious jung kini ki artli ki kintin hasha ya ka bangan bataya pi da kar komperkat jong uplu touch but udayo Chrysostom ya kini ki artli ki kintin kini ki beriu uplu touch but udayo Chrysostom ngasabatay kini ki kini ngasabatay katuk ni spang storage pang kini kini ki beriu ken ki ba em ha ka jo kapor ka ba absolute pol tamakim de ki kristan pat Hendai kini ki beri ba paunam ha ka imlang saklang ki por mensyua Tengah paswa wei ni uplu touch. Kerana pinsung to ia ka jik berkat jong u haba Ukraine gini ki artli kintin. Wei ni uplu touch. Uplu touch ka kerteng bapura jok u kalong L Metrius Plutarchus relatif lengkot Plutarch. Nakane ka kintin Plutarchus la pendam no tang US la jukot lengkot Plutarch. Uni ude uta unong to Greek but philosopher lene restart beserkai uba lakum nuna do kapor ka basau pusan HK hadinu kures hado si spa arpau HK kamut ha kapor ba absolut pol uni ubreu nangta udairu unong to uba tebet bat uba pau namba ula to ye ka wei ka kot ka balatip kerteng ka parallel life haktin pareng kabaya thoru ia ka history jong ki katun kating ngot ki brio ki bapau jong umen barem hagani kot parallel life ia thu sapang jong kita ki bakrau ki batri lene ka jing im jong ki brio ki bakrau ki batri ki bapau ba ha gitu ki por ba ling ba jing tho jong ni ubrio bagerteng u plutach nila yo shibon ki information sapang ka jinglong jong kita ki brio ki bakrau ki batri ha gitu ki por jong ka spas nem ka beningkong But kanere ka stasyu ka jong ni u brio bagerteng u plutach tip ka denim day henrai ka detang ka stasyu ka tho la sna de brio but ador ka bahajan kolong komne but kane pat kade kata ka kot ka ba ula tho ka parallel life ka balong complete ka dan chibun ba ki ka dan kerhai ki volume kan volume 1 volume 2 volume 3 volume 4 ba kumta ter kidi ki jing tho ki jing but ye kijing tho ju long ba la pulie da ki university de ki school ba ha ki ni ki ski ta keleng satlak de perthai kham tam ki university ba pau nang ta ini yak pa sosha uni ubre uberteng udayo Chrysostom we uni udayo Chrysostom la khot ye udayo Prusias nomor belai la nomor ula khai hakasnong prusa ubala la kum no nado ka spas nem ka ba sao po hadu ka spas nem ka ba du si spas si po HK kamot la no ka spas nem ka baningkong ka nem ka ba sao po du si spa si po HK kum ringkat lembat hakapor ba pol hakapor baki apostle ki beringkat ba pulta chuem nang ta ude ubri ubanang bahaban keren hagi jeka pat ba lane ni ong ti parang orator bar kum ju ude uri perkat ne philosopher utebet ba akalan keren pat ba bat lapau kanam kaburam hakeleng kahima lingba kijing tho bat lingba jong kijing keren gijong ni ubri ni ubri beserkai ba But kane ka kerteng dayo Chrysostom kare ka kerteng sin ya kabala ai
da kinong latin namar balai namar lajuk tep hukum ta udayo ka kser sentur lene dayo the golden mouth namar ka jing keren ka jing pernah jing ubu keren kala kelalong genyi kita kiskor gibasngoi uban kwa ban sngap si sngap ya haduk ba kinong nani kibreo kibakran dagani daga kitin latin kibalong kinong rom kila khot ye uni du na po greece uni du greek but kila khot da uta dayo the golden mouth o katanya dia kitin pareng haragi ha kitin latin ki khot dayo chrysostom kini ki arngot na kani ga de ka khot ka ba tho dayo chrysostom complete work ka ba la translate nang ta kani de ka khot ki ka oration dan sibon ki volume hang sang tay kadan na volume ka ba nyaw tar lagi dan ki volume ki besikmat ya ka ba la edit nu breu kerteng ne lapan bahar nu breu kerteng DA Russell nang ta kini ki armut ki kan kamu syapang jong kini ki artli ki tien pihon bat ya pene law ma ki pen remjur bhai kini ki artli ki jinglong ki basneo ki badan ha ki imju bro brio pi hon la brio u ya pen udan ya sim jo ki pen ki penrem hai ta ki jinglong badan ha ki imju bro kadau boleh bi ki penrem kadai namar ka kta ya ki jinglong kawei bat ka kta du ka shong suk shong san ha ki jakapat ba kabut ka kta ya ki sinam ka tha la jaba ki breu ki dan ya kani ka jinglong pihon bar ka jinglong ya pen tekat lada jaba ka kta ya ka sinong ka thau namar jong ka jingdan ni kini ki artli ki jinglong hapo jong breu hato ka nam kta mo ya ka balang ka kta jori ka balang lada ka emlang ka saklang ka mamdai ka balasya sino da ka dorba ka snam kadang kta lada ka dan hapo ka balang kan kta jor ba ka jor ba arai kini kin hun nang lap kemening kong kem salia melong komta menyalap ya ke gospel harengkat ke mesim jaga jik pihon ba ke mesim jaga jik pene kerhai hakiki kisngi taro dan gibri belong komne tini ya shisho shkhmat nang ta inya poi pat syak ken hun nang lap ke baar lajan kut artat ka ken hun nang lap ke baar kane ka ken hun nang lap baar ket kumjing tho jung pol kane ka ken hun ka bayalap naka man ngobha nasa batai bai gani ka jingu chungani ka tin man ngobha kamut ayo to ya gani ka kentin man ngobha lapin kala na gani ka kentin Greek Eucodian but kane ka kentin Eucodian kamut ya kai kamut ka ka babha kamut kini kita yang lap ki baar dari ka kanhon yang lap ka baar ka bo pol Ukraine ka bayalap na kaman skopha kidai kita ki nang lap kan ki bayalap ya gospel da ba perkat baru ya apostol Paul om shem la perkat sneu da kini ki breu ya apostol Paul la perkat babha da maki ya apostol Paul wala la sha ate sha kum kenjrir ki perkat babha sha pangju kat ba ka kanhon ka baningkong pat ki pet sneu nani ki perkat sneu sha pang jong kata sha kum kenjri jong apostol Paul dan mereka daw oi pi kilong negatif ya apostol Paul kat ba kini pat kilong positif ya apostol Paul kani ka kitin Eucodian kamut rukai kamut ka ba penmento ya ki wei pat kata kamut ba kialap ya gospel ya kebanwan ra ka jingmentoi ya ki wei pat omela de shimet kini ki pertubut ya ka bo Paul ulong hapo jong tagalong ba Paul ulap ya gospel na kabenta ka jingmentoi shimet hi harai na kabenta ka jingmentoi ki wei pat nang tagani kitin Eucodian kamut sakai kamut ka ba ajinghon kene kitin kialap te kamen ka babha kialap te kamen ka ba wanra jingmento shikiwei kialap te kamen jaga jing sngohon haki baro ke baki mat ki kendu ki shem ha ka jing kom kitu ki brio ki ba ningkong
kum ki nong ka kan hon nong lap ka ben kong ka be lap da ka jing bam sngo hon kham tam le ba ki i bala nang sha kan tiu obstal pol kila nang so pi hon chu shu la na so bisni shu kam tang jing hon apo chong ki balong kum kini kin nong lap ka de ke ba nga ngan ka tu ye phi ba phin te be but nga I'm same jong ye ka ba te be poi sha ka long nong lap ka ba kum kini ki be lap da ka mon sngo phal na ka mon sngo phal ne na ka yukodian namar kawan ra ken ya kata ka jing internet ka jing long jing im ka ba ka jam sem ka ba po janga ba jam phi ini ya shu kani gamot ba kani ka kan hun ka ba ar ka ba kershan yu ya u absol pol kala sngo hun ba sngo yo jing men toy ba na ka jing im ka jong u absol pol ba na ka jing shakri ka jong absol pol haba ki i u absol pol u sha khum kinjri na ma la kran na ka khot ka ba khat ar ki sngo yo jing men toy na ma balai kila yo men sem ken kila sngo shlur ken ya ka ban yalap shu kum ba pol la lap klem na shakti kinjri ru bat kila sngohun kila suyo jing to hidu kata na ji shakri jing unu mablay le se kila let bin kendo ya apostol paul bat haba kim shai kanu kanu ka jik perkhat jong kata ka lenti jong ka jinget paul la yo pin shai ki la yo pin su tho ki bat ki pediang ya kata kan ki jing pus tho jong upol da ka mensem ka ba sngohun da ka mensem ka ba kelut da ka mensem ka ba ba le se kum gitu ki kun honong lap ka baningkong ki ba le slap and ray ki bam long la kloy bat ban pediang da ka mensem jong ka jing long la kre ray tang ye ka tip uperkat ayo uni pa udah gaji perkat ka bukum no squat ben tunjuk squat ben test dan sibun ba ki bri belum komta kam tam le po jong ka balang tai teng ki kwa ban keli ngalamat bai ka ne ka pusin chu ki kwa ban keli ha persyak ka khmat jenga de ne ka dau ba ki kwa ban yo e ka jing ju bab rai de ne ka dau belai ki kwa ban thiet ki kwa ban tunjuk ki kwa ban test la ngadan ne ka jing perkat maki lada kamdan hangta kin sai pen ki benyele ya ka jing ya tai ka putonas ka bengi keren mene ka jing ya ka eres lene ka jing ya pen lene ka jing pihon do ka sawan rak la jam kim la le ya ka nia ka baki krishan ngala i ka ne baka ja ka jing ya nanti jo ka jing im jo ka mu nong hikai ka tin jo ko plai le se ma phiri plai kin do teng kum ka ne wat chu purtho bot ka jing long ka bakum ka jong kita ki kin hon nang lap baning ko nang ta hakawai pat karu kom keren la ban ong ba kela ya pli ban ra e ka khubor jong ka gospel ka bo pol ju trei namar mentau pol asa kum kin jeri long free show kum bolong long light lu chu kum bo ju long bro skata wala ja bo udang peteng hi banyalap ka gospel na kata ka yeng ka bo sa kum koi di henrei long free show kum ba julong hagi por bele no andre kani kampen pepat ya kini ki mensim ki bolong kini ki nongalap jong ka kedan ka baar ki bala rai da gospel da kata ka jinglong smohon mensim da kata ka jing kulut mensim ya ka ban pensa preng yani ka jo khuboring ka bo pol ula yalap da ka man sko bha kila lekin men le ka ne pi ka da bale ki poi ka bakin la ban le kum ne de tar mani ka da namar ki thrang na do ka mensim menyerap ya ka ji sekri upol bakanang yai peteng Peramai apo ke balang apo Filipi. Ki kuak ba ke ministry ke mission nene ke jisekri jang apsul pol. Kanang nyai jam saprang, kanang nyai peteng nak por skapor. Bar kismo kuslai sapang jekene. Bar upol ongko ki parawai wat ki kuslai dan na pedang ke kenhon ki nang lap ke bahane po balang apo rom. Ka banang nyai peteng ya ke mission ka ba pipi kuslai yo banga ngamla an pedep. Hato na pedeng jonga jong pi ni ni dan ya kata jing trang na do ko sem banyarap ya ka jing sakri jong no ki ba sakri dam ta gospel banang yai pin pedeng ya kata ka kam jing sakri ka bakila le ora pila le teng amen yaro utrai nang pedeng shu le da pimpat le kene lang ka por ba pin tuai but ya ka ba pin pet pin kami shakano ka ministry shakano ka jing sakri shakano ka mission ka ba pipin but Lashim to yo
ini kata sepang jaga jing temu jong ka jing yalap ngene ka motif jong ka jing yalap ka baning kong ka jing tum ka kan hon nang yalap ka baning kong ka dan ka jing temu ka bakum no ngi sakta e kane bat ka ba ar pat ngi sakta ka kan ka jing temu jong ka kan hon nang yalap ka ba ar ka dan ka bakum no para jo por in sawara ya gin jubab jo pol shakani shakini ki artli kin hon kuma pol ali jubab shakini ki artli kin hon har kom ujubab ya kane ka jik bu ka baki dan shapang jong kata ka jing yalap jong ki ya ta ka gospel ka ba uru yalap ai jubab ka sutunat ba ba ya kane sakta la shimtiyo and rai shai ka bungin kut no ba shai ka bungan ailat ipi kli tunya pai shakani ka lesson ka ba day nam ta janga jang pi tungin ya puli lang way at line ngala banyalap yu kris da ka jinglong ka ba atku yano en re kanumon ra jingkala ka jing im jenga habong ka jinglong atku ka jinglong aluki ka jinglong pihun ka jinglong bisni ka jinglong arsap ka jinglong jer khat ki jinglong bisni kala warra ka tekin atku ngila banyalap ya kris haringkat ba ka jinglong bisni janga jang pi hanrai kito kimin sem ke bayas ngo ka kubor kila ban kala kabamut kat ba manga pat ubayalap ngala belong ubre ubam ya ka jingkala kalong ka wasuk man le komta pet ini kadur hang ni donong elap pet ni wai ala sak padang kiu ni wedang ot nang a mar balai ngelap te kamin sem jo ka jipi hun min sem jo ka jing ya pen kamin sem jo ka jing bisni kamin sem jo ka jing arsap tang chu kia ki we la kwa i ka ban ot no yin tai ot kwa ban ot no kwa ban pen down no ha jika ban ai min sim shu ia ka bakin nang kiu shu nyem dan ya kum kata kane de ka jinglong ka duna apo jang ka balang kini kisni wa menta ban ai min sim bakin nang jam shaprang ban ai min sim ya ka bakin nang yai kinang yai yap yalap ka kubol kat bakin nang yok nam yok buram kata nang kentiu nang ai min sim nang persat bor ki henrai kambun sen sya ro saya ro ki wei sya kentiu ki wei ha ki wei ki kio ni bishni ni sedang men pihun ni sedang ya ka bangin ya keren sme syapang jongke dan wei parlok jong u beli keraham angkan masuk ke kerteng jong nikong ulong nongelap bat ude utahir ubalayo wer yo beli keraham ya kaman yalap keleng ke pertai hari pitip kai ga baja da ba ga kata kata maba ke ba ar long ba na ga jinglong nong yalap chung ula ino ya ga jinget ha uplai bat los dang ya ban keren ben kan kho ya uni u beli keraham asya ngan itu epi na ga jingalap gi ba min shiwa gi chung lawan ra shibun ke jingkla jing kimin sim hadu balala ya ke ben say yo beli geraham ya ke ba ulong nong yalap bakrao ndrai ke ba plak long kup no te uni ubrio ubala say ubala warra ya ba bon kimin sim ban poi sa ke jingkla ba mot kup no poi ya ke bon ong ngade itis ne ngade ubrio ba mot play da bar ko kala belong ba yalap yo kres haringkat berkamen sim kan kebiapan kamsim lesik mo bishni kamsim go pihon nyiptip lakadan em kata dia ulay man bishari kata hanray kaimat belong syata te kumjuro kemawa ya kan kajingkai ke badan kamha kata kalong nila menyalap ya kris da kajinglong ke basnio bagi dana po jengi kemala warra jiklah ke jono jono hanray kala benang warra jiklah jik jono pipan sakawe kajingkai aku himpet yang gadur pet bahani gadur kani gadur berin jingmut adu kata-kata nama pini yang ni dan ko hani dan lo hani dan gini ki ding rong sao pa pini ba kadi ko kashim khat ki e baro ki ba
lapin pau udieng lap lese lapin pau ketika la I kemba mitho bade ko na ni kadur yo jing kai sakani ko we pat kata kalong tingyo plilang wai arlai la pidi kan tai ong u la pidi kan tai ong ka la pidi de chrak ong u ngan jet ha ka ban long u jing ker khu ki wai ban ka ba ngalong u thammei jing tem le ne jing ka ja ki wai pat kani ka dur ko bai tanat bang oi pi kani ka ka jet ye ka ba kat pit itanat shu yo ding shu ya katai ka sin benang learning lam dong ye ka scenery ber ko wai ma ble ka long ka jing ker khu ken sha kini ki wai par kum jo hatu ni long ne em kom ta hanangi jet ya ka bangin tebe ya ka bangin yo jikur khu bi tang le de kan ma ho ble kur khu nga ya phi kana bangin la man kur khu ki wai pat kata de jik thu mo jik kur khu paru khot ya nga phi hanu ki si wo mentaru ya ka bangin na ye teng ban le kum ka ni ka kam pan kur khu ki wai haba ula kur khu nga ba de phi ble shi won ble kur khu ye phi pala pidani no jingling an up ye ka ba pen a kli le ne phi la man chu text kum jo an up kumba shiminit aminit ya ga bapin text la raja bapim dan te an poino she ga bangan IT ha I konglom lang te la shim te yo sanang puli sti pol philippi kham tam e le ga tu ga khat ka ba puli biang ga khat ka ba khat san ter hadu ga khat ka ba khat phra bat nganget scam ba ga ni ga jingya chungi suki kan rap ini bengin ya la un bu chicken ba kham tam e le ye ki tin bla tho agit khat bible akan man bakal long kum tahi ta pidan chikli nem dan pila ban on ye u mai chu pila pidan pila ban chu karen kum jo kane ka jinghi kai chapang jom ki archat ki kan hon nang la kadai ka be tho ru ya ka present situation jo jinglong jo balang ju ni si ba menta dan ki bre be la da ka mesem jo ji bi hon bo ji bade dan paru ki mesem be la da ka mesem jo ka man so ba ka mesem ka ba ba ka mesem ken ka ba sung hon jirot ka mesem ken go ra ji toy ki be pat dar pat ki be la da ba khwan ji toy se la de ha to ni dei ki ken hon nong lap ki ba kum no ken ma wa nga ong nong lap kan ba ka tin ya lap kamut tang tu ba yang pu pet nya da ban ka ye gedi men sip te yo namar ka tin ya lap ka bo pol kuran hang ne ka dei ka tin ken ka balong kum ka jinge keren ka ba malla kasni kamut habiginan hayeng lene shabar ha jika trai lene hai jika pulih puthi lene hakan nu bentaru habingi keren ya ka tin jung play ko ni alap shiki ka jingli kelong pilong ka kun hon nang lap ka bakum na na e api ka pin chupa te kamdan no jingli to oblain kurku ya kini kinten ki bapilai ya sngau bat undar kat lembat pi ublen nang kerku shishu ya ka yeng ka sem jang pi ba ngadwai ru ba utrai nang ai bor pi ka ba pinang nyai tebe ya ka belong kita kina lap ken ki badai na ka kun ka ba ar ki ba lap yo kris ya ka gospel da ka mensem ka ba pha da ka mensem ka ba dan yu ji berkat nang ta ka jing to ji ki wai ba ka mensem jang ka ji suhun ka ba haskin tien ba lap da ka man pa amen